Ha kane ka por sa shisien pat nga wan sha phi namar ïa sngewkhia ym tang ka dohnud ka jong nga, hynrei haba ïakynduh ïa ki paralok kiba long ki nongsharai ha ki balang, bad kiba long ka jingkitkhlieh ïa ka ri ka jaitbynriew, ngi duwai man ka por ba U Blei un isynei ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi ka bret paid. Namar ngi ïohi ïa ki sngi ki khubor kiba pynduh thiah pynduh dem ïa kiba bun ki long ki long sem. Wanrah ka jingsngewkhia ruh ha ki ïing kiba shem ka jinglanot namar ki jingbeh kyrthep, ki jingsniew ha kane ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te na kawei ka por sha kawei ka por ngi buh ha ki jingduwai, hynrei tang shu duwai khlem kren ei ei ruh kan ym long. Ngi donkam ban ong ei ei. Te ha kane ka por ruh kum uwei na kiba sngewkhia ïa kine kiei baroh kiba ngi ïohi ki khubor, kiba ngi ïohsngew ki khubor ha kine ki sngi, ka pynlong ïa nga ba ngan wan na ka bynta ba ngin pyrkhat jngai ïa kiei baroh ki jingjia ha ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi. Ba ngi dei ban long ki briew kiba dei i jngai shisha kumno kan sa long ka lawei jong ki pateng kiban sa wan. Kaba la pynkyndit ïa kiba bun kiba kim ju kynmaw ha ka jingim jong ki mynno mynno, ne kim ju ïohi ne ïohsngew ha ka rta ka jong ki, kiba la kham rim, la kham meh ka rta kham shajrong, ka dei kaba nyngkong ba ïohsngew ïa ka khubor ba don 1 lak ngut ki khynnah, ki samla khamtam bad ki briew, kaba kynthup lang ruh ïa ki kynthei bad ym tang ki shynrang. Kane ka pyni ba ka don kaei kaba shalyndet. Namar balei? Ba bun sien haba ïoh kem ïa ki drugs, ïa ki jingdih, ka dei beit tang hangne hapoh ka ri Khasi bad Jaintia jong ngi. Ki ong 1 lak ngut kiba la ngop ha kine ki jingdih drugs. Te sa kawei pat pyni kawei report ka ong, la ïohsngew, ym tang ba kane ka don kata ka report ba la ïoh 1 lak ngut. Hynrei na kawei pat ka jingmane basniew kata ka long ha ka jingdih kiad buaid pathar jong ki briew ha kine ki sngi. La ïohsngew ba ka don kata kaba ki ong na 1000 lei kine ki wine shop kiba don hangne ka jylla ka jong ngi, 800 tylli ki don hangne hapoh ka ri Khasi bad Jaintia jong ngi. Te mynta ngi pyrkhat ba ki drugs ruh tang kine ki area jong ngi ki kham bun, patakia ruh ki kham bun hangne ka ri jaitbynriew ka jong ngi. Te na ka liang kaba kynja mynsiem, ngi sngewthuh ba kine baroh kine ki bor jong ka jingdum kiba leh ban trei ban pynjot ïa ngi kum ka jaitbynriew. Lada ba ngi rit paid ba ngi nang rit shuh shuh. Te la ong ba ngi don paid Khasi kumba 14 lak ei ei. Te da 1 lak kin ngop ha ka jingdih ïa ki drugs. Te lah ban ong sa 1 lak pat, lehse kumba ong ba nuri ne palat ïa kata ki lah ban ngop ha ka jingbuaid. Te 2 lak. Nangta de da kine ki jingdih jingmynsniew kin pynïap thleng ïa ki met jong ki shiteng por, kata ka mut tang katno na 14 lak tam ei ngin sa sdang 12 lak ei ei. Te kine 12 lak pat don ka jingpynkhih hangne hangtai harum haneng. Shuh shuh don kiba ong ba kane ka dei ka ethnic cleansing. Nga kynmaw la slem nga pule kot khubor ha kawei ka shithi kaba u thoh uwei u briew ba kata ka plan ethnic cleansing ban pynjah ïa ki briew Khasi. Ba kata ka plan ka long, imat ngam tip ka don kaba shisha, ka don ka long kaba shisha, ka don kata ka plan ka shu long bad kaba pyrkhat mano re, ba kata ka long ba ym kheiñ ka shisha ïa kiba ai jait sha u kpa. Kata ka mut da u Khasi u ïoh ïa Khasi, te kumno kumno namar kino ki daw ki khun ki ai sha u kpa, ïa ki ym kheiñ shuh Khasi. Te katno ngut shuh kum kita ki don ha ka ri jong ngi. Kata ym don record. Te don ki hajar ruh kata ka mut kita ym kheiñ Khasi shuh. Hynrei pat da u kpa um dei u Khasi, ka kmie dei Khasi, ïa kita pat yn kheiñ ba ki dei Khasi. Te kynmaw ïa iwei ka interview, ym pat slem mynta, ba uwei u rangbah u ong ba kat kane ka kam ba la dei kpa u Khasi kmie Khasi ba don ba ai jait sha u kpa, ym kheiñ Khasi shuh ïa ki, ka long ïa hap da pyrkhat bha. Hap da pyrkhat bha kumno, mynno la ju don ka dustur ba rai ban leh kata. Te sa ka issue ruh ka mih ba da u Khasi u shynrang u ïoh kaba ym dei Khasi, ïa ki khun hap ban tang ïa ka jait khong kaba thymmai. Te kane ka rukom ki ju leh naduh por mynta kynthai. Te hadien pat ba bun la long Khristan, ki sngewwit ban leh ïa kane, namar ba kim sngew ïahap ba ka jingngeit ka jong ki. Te namar ka jingngeit ka jong ki kim treh ban tang ïa ka jait ka kur thymmai. Ma ki shem ba kane long ka jingleh jong kiwei pat kiba ym long Khristan, tang ba kata kim sngewpher namar la ka jong jong ka jingngeit. Hynrei ka jingngeit jong kiwei bor ha kiwei ruh ka long bakla. Te na kane ka daw ki don khlem treh ban tang ïa ka jait. Te lada yn kheiñ shuh sa ïa ki de ba kim dei ki Khasi, ki khun kiba ai noh ka jait sha u kpa la jong. Te hangta ruh ban ym dei shuh Khasi kita, la nang strike ka jaitbynriew. Pyrkhat kumno mynta? Na ki lyngba sniew ruh, na ki drugs, na ki kiad, nang strike jaitbynriew. Na rukom kheiñ jait kheiñ kur ruh, nang strike jaitbynriew. Te hangne ka mih shuh ki issue de. Ym pat slem mynta nga ïakynduh uwei u briew uba ong u la ïaid lyngkar. Ka jingim jong u kaba lyngkar palat ha ki por mynshuwa ba u dang long u Dohalia, nongwai nongtem. Te ha kum kita ki por la wai kylleng kylleng bad ka jingim awria ka jong u. U ong tang ba u tip ruh u la ïoh 50 ngut ki lok kiba u tip. Ba khlem tip la ong ngam tip shuh. Te une u briew hadien u kylla na kaba mut. Te la poi jinglong tymmen, tang ba shu sih ïa ka jingim jinglong kaba rim. Te hadien bad la khuslai u ong ba namar ba kim ïathuh ïa ka jait ka khong jong u, dei da ki lok ki jong u. Te u sheptieng ba ïoh kumno kumno kumba la jia tang re hangno hangno. U ong u sheptieng ba ïoh namar kim tip ka jingdei kpa ïa u, ki kynduh ki juh namar balei ki ai ïa ka jait kmie, te ba um tip ka jait u kpa, kim ïathuh hi, te ka lah ban poi sha ka shong sang namar ba u kpa u juh, hynrei bym tip ba ka jait kpa, te ki khun ki ai jait kmie, la ka jong ka jong ka kmie, la ka jong ka kur, ki ai shangta, bad hangta ka mih ka jingkulmar. Te da long kaba lah lei kan bha don ka aiñ kaban declare ba ïa ki khun ki ban tip ka jait u kpa, khnang ban lait na ka shong sang shong ma. Hynrei lada ym tip ïa kata, ka lah ban long kin ïakynduh ïano re ïano, bad hadien sa tip kumba don ki case ba ong mano re, ba don ki jingjia kumta, ïakynduh ba u dei u juh kpa. Sa tip hadien la ïoh khun ïoh kti. Te kaei ba sngewsih hangne ka long ba shibun kiei kiei ki la long kyllaiñ pat ha ka jingim ka jong ngi. Ban pyrkhat kumno mynta, ngi hap ban pyrkhat jngai ïa kine kiei kiei. Kine jingsngewsarong kumno ban pyllait. Namar ba shato ruh ym long, shato ruh ym long, kumne ym long, kumta ruh ym long. Te hato don mo ka lad lynti ban pyrkhat thymmai ban lait na kine kiei baroh phar. Te kaei ba ngi dei ban leh nga sngew ba ngin ym kyrkieh ban shu rai. Uto u mne Khasi, kato ka mne Khasi, kito u mne Khasi, ito u mne Khasi. Te ban lap ka lad lynti uwei u Khasi ba shisha. Phi kane kaei ka long kaba la slem. Ha u snem 1950 don ka case kaba la ai pyrshah ïa u rangbah, u Babu Wilson Read, ba u kpa Duh Saheb, une ba u dei kmie Khasi. Te um dei u Khasi. Namar u kpa um dei Khasi. Ïa case pat jop Babu Wilson Read ba la rai ba kmie dei Khasi, kumta u dei u Khasi, wat da u kpa um dei u Khasi. Te suki suki pat kata ka long ha ka por ym pat ïoh Hill State, na hapoh ka Assam. Suki suki pat wan ki snem ka don kata ka election kaba dei ban ïakhun na Nongkrem. Te uwei u candidate u ai case ïa uwei pat ba um dei u Khasi. Namar ba uta uwei u ai jait sha u kpa. Te na kane ka daw la ong ba une u jait kpa um dei u Khasi. Te leh case, te jop uta u jait kpa. Te uta u khlem lah shuh. Uwei u khun ruh u rem noh. Te u ai leh case pyrshah uta u jait kpa, u jop u jait kpa ban ïoh ban contest ïa kata ka election ha kata ka por. Te ki dang mih ki kynrum kynrem. Te kine ki sngi pat da slem mynta ïa ito ka jingkren, ka jingthoh jong uwei u rangbah. U kylli, u ong hato yn weng noh ne em ïa u mat jong u nongseng ka District Council, u Reverend James Nichols Roy, ba ngi ong Bah Joy. Balei? Namar Bah Joy i khlem ai jait sha ka kmie. Ka kmie Bah Joy ka dei ka Rimai Syiemlieh. Te kyrteng kpa Bah Joy kumba ngi tip ka dei Khakthan Roy na thaiñ Shella. Ka kmie jong i pat ka dei thaiñ Nongkhlaw. Te Bah Joy i khlem shim ïa ka jait Syiemlieh, i shim ïa ka jait u kpa, i ai Roy ha kaba kut ka jait jong i. Te haba la mih ka jingïakren sharum shaneng ba ym khein shuh ïa i kpa ba dei Khasi, te une u rangbah, rangbah bakla kyrteng jong u dei u Amos Jeremiah, u la kylli ha social media, hato yn weng noh ïa u mat jong une u nongseng ka District Council ba ai jait sha u kpa. Ka jingai jait sha kmie ruh ka long kaei kaba ym dei ban klet. Ïa kmie kaba kha kaba pun. Te don ki ïing pat kiba ngat ba ka kmie ka ïap noh tang khyllung. Te ka kmie ka phet la ka phet jyndet noh na kano ka daw. Te ki khun pat da ki la heh la san ki sngewsih ïa u kpa bad kito ki nongri jong ki da ka kur ïa u kpa. Te ka jait noh sha ka jait u kpa. Te ïa kine ruh hato yn kheiñ ba kim dei ki Khasi tang na ka daw ba ki sngewsih sngewjan bad u kpa. Te ka jingkylli mynta ka long kumne, ngin leh kumno? Ym dei ba nga ïeng ne nga kren ne ban ong ba ym dei ban ai jait sha kmie. Te ka long ïa ki bari ba ai jait sha u kpa ban leh kumno, hato yn shu kheiñ Khasi, ñiad sharud kine ym dei shu Khasi. Or shi lak la ngop ha ki drugs, shi lak ki la ngop ha ki kiad, ar lak. Sa kine kiba na ka jingkheiñ jait kheiñ khong pat la don sa shi lak. Te lai lak, te ba Khasi sa 11 lak. Te kane jingmynsiem ba jur hangne kiba wan ha ri jong ngi. Te kan jia aïu suki suki ba ngi i ba ka jaitbynriew jong ngi ka nang jot nang prah. Te tang kawei ka long Nga khot ïa phi baroh. To ngin ïa duwai. U Blei un ai jingstad ïa ki nongsynshar khadar ki jong ngi. Ai jingstad ïa ki briew ba sngewkhia ri bynriew. Un ai ka jingstad, shen pha ngan leh kumno. Da ngin leh kumno ruh, shato la mait ïa ka Khasi. Ngin leh kumto kumno ruh, shato la mait ïa ka Khasi. Dei ka jait jong ngi, ngin ïa pyrkhat, la ngi long kiba rit paid, hynrei ngi pyrkhat jngai. Kumno ngi lah ban teh song kein ban ïa pyrkhat. Kham jngai shuh shuh. Ïoh ba lashai ka pateng jong ngi kan sngewsih, kiba dang hiar pateng hadien ba ki la kylla long ki nongwei ha ka ri lajong ba la kylla rit paid. Te U Blei un kyrkhu ïa phi. Bad ngin buh jingduwai kyrpang, un ai ka jingstad U Trai, U Blei Kpa ba bneng. Kumno halor kine kiei ba ngin pyrkhat sani bha, ym shu leh kyrkieh. Na ka bynta ka burom ka jong U Blei, na ka bynta ka jingim ka jaitbynriew, jingmanbha, jingroi jingpa, kyrkhu ïa phi, U Trai Jisu Khrist. Bad ngin nang buh ka jingduwai, ba ngin nang ïaroi ïa manbha shuh shuh. Bad ngi khmih lynti U Blei un ai jingstad, ngin ym kyrkieh ban pynduh ka jinglong Khasi, jait Khasi ïano ïano. Khublei shibun.